khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki runar ki bym lah ban ithuh ha ka miet jong ka 20 tarik u bnai Nailar 2026 ki la kawang petrol bomb ïa ka ophis veterinary kaba don ha ka shnong Mawlangwir, South West Khasi Hills District. Katkum ka tyllong khubor na u Bah B Jyrwa, u Superintendent of Police ka South West Khasi Hills District, u la ong ba mar ïa ïoh jingtip ki pulit jong ka Mawkyrwat ki la leit mar mar sha katei ka jaka bad ki la lap ba ka tnum jong ka ophis ka la shah kawang bom, hynrei kam shym la ing ne don kano kano ka jingjulor. Shuh shuh u la ïathuh ba katei ka jingjia la antad ba ka la jia ha ka miet jong ka 20 tarik u bnai Nailar 2026 ha ka por kumba 1 baje eiei, ha kaba kiba sah marjan ki la ïohsngew, hynrei kim shym la ïohi ïa ki briew kiba la leh ïa kane ka kam. Ïa utei u petrol bomb la lap da ki nongtrei ha ka por kumba 9 shiteng mynstep ha ka por ba ki wan trei. Bad ka jingtohkit halor kane ka jingjia ka dang ïaid shakhmat.